ki ong kokong phi dei bala rangba makana ki dei tang ki numbers ka jong phi karta jong phi ka dei tang ba chu dei tang ki number henrei danglong bet bnyale kai bat ni kamut kata ka dei hadu ki khana samla ki ba arfusan lai phos nemru ki phone yang ngakam ta debat ki dapen I ba de sadak kita ki dur ki dar ki ba hadu marsnyo I ki khun jonga men shisni kila kendit kim tip ba kumnung pendan kam ya ka platform namar ki khun ki don lalaki kam ki ba ya rap de ki staff jonga banga play ka account ru bat kita ki khun jonga shisnyo I ba kata ka phone jonga non stop kita ki nong phone kila kendit ba kita ki beriu ki pen I de ki kam ki ba khlam akor sudah kiba dangam dakim sim kata ka khun ne ta ka phone ru ki shu phone non stop bat hangta kadai ka bangala da syam dala ki skor la jong dala ki hikmat la jong la bun banai menta ba kita ki beriu ki ba wan ha ka ne karansan ki ba phone yang kile kita ki kam ki ba pen hikai ya ki khana ki ba dang ret ru bat ki pen bor mdai tang ba ki hikai ki pen bor da mpet tu ki pha pet ki phone bat kadai ka ne karansan ka ba lawan ra menta kat ni ki jing jelai ki kam auria ki kam jahlia bat ki kam ki ba la syu ban tang hang ne namar ba pat don ban mi syakmat ban keren ya kata ndengi la syushania tang ha ki bor ki pulit ki bor ka an ban wat balai ba kari jongi kadap da ka jing jelai ka jing sniu kat ne sim pat la don ban wan ban keren ya ka ni ka ransan ka balawan ra kat ni kita ki kam ki ba isyir khai kitang kata ngakwa ba ka ni ka jing keren jonga kan poi shaddu syek ki bor ka an den rei ka ne karansan menta kala dei shisha ka ta karansan ka ba ngala lap dala hikmat baka dei karansan ka balawan ra ya kini kijing pentrim kijing bat bor kijing kelanong penyap briu kidei na kini karansan na ba ngayo I ba ki pen I yang ba ki phone non stop ladangam simru ki phone ki pendek hadu bangam yo shoot man try kamru debat nang ta haddo kapoi kapor banga ongam keren syu yanu di kata ka phone jonga pa de ngamla syu bang nang kumnu ngala keren kat tu ki reels ngala post kat tu ki reels ki bana banta ka baha kamiat kumnu mentangan syu ngap no kamut kitu ki beri tu ai men sim yang haru bangan nang yai keren bangan nang wat ru yala di hangno banga dunaru ngayo men sim nagane ka platform ya kata tingam ongi bangan keren bitang ke iki basniu tang baya kata ka ba ngala da lap hida laka khmat lajong dalaka skor lajong hi baka ne ka platform kepada kita ki hajar ngut ki briu ki badan hakane karansan ki pendan kam bakala ki pengat lang bat yangi ki briu ki bala rang ba rang sandru